Rahul Gandhi tu uang baik mark mana apa parlimen. Kaya education ministry lapat daka RSS. Kila menomba kumno kila pri kini kena baru. Hang ni kawan kata ka AI surveillance. Tapi kan kini kita yo benang sudah kena kiale protes nam ka education system hapo kari India ka jungi kal jing leak junga paper. Naka jing leak junga paper yap kumba arphongon ei kena. Her parents took her phone away so that she would not know that the paper has been leaked. A guy from college called her and told her that the NEET exam has been cancelled. She died that day. She committed suicide. Re-exam के एक दिन पहले 20 जून को उसने कर लिया. Hadin yang ka protes ki kena kilayat taka protes na po jantar mantar sa parliament but ki sha lalathi charge haki Delhi police. बस एक अच्छा एजुकेशन सिस्टम की मांग कर रहे हैं ना हम हमारे लिए ये मतलब आतंकवादी जैसा ट्रीट कर रहे हैं हमको. Hadin yang kene boro udhar mentar pradhan ula resign na ka seat ke jongu. Akato ki kasngi shaban kot ka protes ki kena ki kili kawe ke jingkylli. Balei bangi sha treat ko magi sha treat ki criminal ne ki terrorist. Par kane ka ju ka jingkylli menta ka poi hapo parliament. देश के युवाओं पर पैलेट गन्स और AK-47 चलवाने की क्या आवश्यकता थी? क्या वे आतंकवादी थे? क्या आतंकवादी हैं? टेररिस्ट हैं? हाँ, कांग्रेस बोल रही है. Hapo kikot kisla ka government ka pen ibig baka la shimti ya kane bakan penwan dor ya ka education system hapo ka di India ka jungi. But ban le ya kata penmi ya kata ka anti paper leak kata ka public examination amendment bill arah jara penrio. Ki clause akane ka bill ki ong ba uno brio pa penlik ka paper un hapshong jail hadu shipostnem but shiklor tingka u habban fine ya ka jing penlik mo uyak paper. Hapo parliament ki pen EPM ba ki shim responsibility kane kade ka demokrasi ki pen EP komne komta po parliament. Tang ba habar parliament ba pni kat no kile don bor bhai pelba. Hakatus ki balong ka protest pni bakat no ki kena ki sha kan no ki kena ki sha le don bor haki Delhi police gibreu ki bamdan ta uniform gibreu ki bamdan ta name plate kini ki police ki kie par bi sha kena nano mundo ka police department ka ang balada pinon off duty ru phila ban wan claim uniform phila ban sha ka be phimoni ki ba te da ka scarf na dur manumi ide ka dur ro hadu ka talong. Ada ki protesters minta baru khaj ki one protest phong da ka maste da ka janyong na dor ni thu e ka dor ka dar ke ka jingmut jong ka to along ko makiwan ki leno denam dai namar ki leno mun bonsin ki le kumta te kane ka jo ka jingkylli ka poi ka nang ta kumno mono kini ki deni em kita ki police ki babami khna do kane kane ka pen ikan kata ka jingle board jong ka Sorkar shabar ka parliament hapo ka jingkran ka jong ki te ki pen ikan bangi ngi sngewsih e namata jong phi e kumne kumtai pej modi pun mi statement ha kini singi nak sudah जंतर मंतर पर जो कुछ भी हुआ देश और दुनिया ने देखा है. कुछ शरारती बच्चों ने भद्दी भद्दी गालियां बोली. किसी भी सभ्य समाज को शोभा न दे ऐसे शब्दों का प्रयोग किया गया. मुझे तो गालियां दी गई, मेरी स्वर्गीय माता को भी गालियां दी गई. समय है इन बच्चों को गले लगा करके राह दिखाने का. ये गुमराह बच्चे हैं, उनको राह दिखाना हमारा काम है. मैं उन्हें माफ करना चाहता हूं. Raka statement jong ang ba kena ki kren kane ngam de ban sngo e kini kena kena kidang yaret kim pat sngo thu kom tau ang namba ke e bo sngo na mata kitu kena ki balado e ka jing im ga jong ki ha ka jing leak jong ka paper ke e bo sngo na mata kitu kena ki ba sha bom do la thi hado bana poi hospital hado be happen place nam na dor ga jong ki ke e bo sngo wala kren nam spang kita baro khat ada usko sne yela de do kata bo sha shna meme to la sngewsih e nem nam ta ki kena hadin ga jing crunch phang ka anti paper leak te menta phil amba ani kat ka anti paper leak bill kal ambi te kin ya kran bha thrai kin ya long discussion kumno banya le kumno claim don kum kata ka benta pa parliament ka kot tang hapo arminet balei namar ba ka opposition party ka jingkylli ya ka government ko ang bas kum kane ka benta ka bakong san bha nam ta ki khna samla ki jongi balei prime minister umdan balei home minister umdan she ki ja but Rahul Gandhi ban penyahap kantin ne ka jingkylli ka jong uang ba kane ka barakhot ka de ka jing pen kan ria responsibility wa mecha mono ba pha ki pulet pen kin lathi cha chi khna adu koto bakin siat da kita ki pellet gani ki khna. Home Minister of this country does not have the
courage to come and sit here. He does not have the courage to come and sit here. Sir, please. Monobapa yaki, ladam pa Amit Shah monobapa. So Jitendra Singh pan, uang ba klem pa Amit Shah, but klem don kano ka jing fire pellet gun, hap katu kasngi. Ho don jing kawang tear gas tama klem don jing fire pellet gun. Tama ka video ba ka pani shy ba don ba fire pellet gun. Verified videos show security officers firing so-called pellet guns towards protesters in India. लग गई यार ये देखो Haka de ka report ite kitho ba hado san pesan round ki fire. Taruh pun tahu orang pat ba klem don mono ba fire. Hadin la pan I kata paru orang hana ngi klem pa na ka home ministry de Balei hi u district magistrate. Ang taruh hol kan di reply ba ko orang ba kumno pa u district magistrate namar ka Delhi ka de ka union territory la control directly de ka ministry of home affair. Kimono ba de chairman jo ka ministry of home affair Amit Shah. Yang ni PE baru kau kibinta ka jimpin kendria karta ka responsibility kata ka jingkit kli aki na away. U DCP paru angum na udu ang hana banga nga klem don hakatu ka jaka baki fire ka pellet gun dan jaka we ka jaka. Pada hakatu ka jaka nong page ude o commander jongka RAF pat ka CPRF. Imagine piadu kata kilong. Hapo parliament pat ki sat khoj yala kita baru khoj. Ya ka jingle ka jongki baru khoj ki sat khoj. Perkara ni akan kau tengah pada Delhi. Penpat apa Bihar kerja ayu. Kena kisah siap dah ke AK. Dan kena ke Bapoy Hospital. फायरिंग तो अचानक से ही किया उन्होंने, बेवजह वो भी ऐसा फायरिंग किया है कि किसी को भी कहीं भी लग सकता था, कोई सर पे लग सकता था, सीने में, कोई मर भी सकता था, ऐसे फायरिंग हुआ था पूरे लड़कों पे. Dan kena ke Bamansau, kita mahu kendai pungut di kena. Kisah dia ki hapo jail. But mentah ki charge ki kum ka attempt to murder. Ki charge ki kita. Hapo asam ni te kat katu ka flood ka badan mentaro. Ki dang yal wat ya kini ki kena ki badan hapo protes. Ki berngemru ki kena ki badan red bapia dan mentah kani ka protes. Hado kata apa? Hapo Bengal, Chief Minister juga Bengal, uang ba kini ki kena ki di kita ki fundamentalist, ki di kita ki gunda, ba unla ba un discredit ya kani ka movement, ba un justify ya ka arrest ka chongki ke. Wal mentah baru koi. But kani ka high technology kali kila panon kam da ki facial recognition technology. Ka government hagato ka singi arpau tadek wadon ya kani ka protest ki bo ya ka we ka kali ka bakreteng ka ishana hapren jo jantar mantar. But hakani ka kali kadan lightly ki camera ki camera ki day ki 360 rotatable camera ki but kini ki shim kini ki information baru khoi ki phash ki command center baru khoi. But kani ka high technology kali kila panon kam da ki facial recognition technology ki scan ka dur ka dar ka jong ki jeng ni khna jeng ni ki journalist jeng ni ki bro ki ba poi hang to but ki link ma ka Aadhaar card ka jong ki ka voter ID ka jong ki but film kano ka legal framework mur ki le bekat baki mon maki. चाहती हूँ कि यहाँ पर स्क्रीन देखिए, स्क्रीन इससे पहले पुलिस हटा दे यहाँ से हम लोगों को. जल्दी देखिए, आप फोटोज आ रहे हैं, सबका नाम आ रहा है, सबकी डिटेल्स आ रहे हैं, लड़कियों के भी फोटोज हमें यहाँ पर नजर आ रहे हैं. आप देख सकते हैं यहाँ पर कितनी ज्यादा स्क्रूटनी है दिल्ली पुलिस की. यहाँ Ke ba phla pat kadai baki police haden baki breu ki lalap ya ka jingle jong ki pulet kumne ha ka to ka sngi hi ya ki lalek ha ki pulet phi scan ki dor ki jongi bre phi dan ki dor ki jongi ki justify baki ong ba kane bar khoi bangin identify khna but ngilap ro hadu arajar pras pa ngot ki khna ki badan ya kata ka criminal background baki le ki badan ha kane ka protest dari bakadon kum kane ka AI technology mur kane ka crime rate ha po India ka jongi ka di ban long bai zero. Denim day, kaya belong bet zero. Hajkapan kami ki terrorist, hajkapan kami kini ki murder, kini ki rapist ay, kipanang kami kini ki AI technology, pan pressure ki khna, pan penjenjari khna. Ta ki kami khna ki IFIR ki khna ki penting ki khna. Dalam penting khna la shasing da adon FIR da adon police case ban wat kam wat jamnu jenjar bha, ban apply kam Sorkar pi jenjar bha, kita baru khot ka Sorkar kale. Bakan pen so sat ki khna, baka penting ki khna bakin num pyrshah hakini ki jat protest nang nesakma. Along kumta denam day. Dari baki ong nakim ong root along kabalong kumta. Menta bali bakalong hadu kata namar ka government ka chungi kalai baki ne ki Gen Z ki long ka jing na mata ka jongki. Bar kadir ka vote bank na mata hajar bakandai. Bar kini ki Gen Z lada ki long hadu kane baki note ban shna meme
kad ya prime minister jong kari mut kindo map hikin yan ino ro taka don ya kata ka jing badon ya kata ka jing taka da ko government kale adu kan but umdi tang kataro digital liru ka government ka stamban le ka Delhi police ka pha letter shapo ka Twitter ka ongum no ka demand ba ki ka demand man ai ki kerteng ban ai ki IP address ban ai ki contact details ban ai ki IP log jong ki ne ki nong ponon kam ba post kano ki kintin ki ba kren comedy ne ki ba kren sneu shapang prime minister ado kata te ban distract ki pajba pa ban distract ki pajba ki le kum no yakini ki mainstream media pa shna ki false claim pan ong ba ki ne ka protest la fund ki la ya da ka foreign funding kum kita baro khan tambah kini ki sngi ba phni I ba ka Ministry of Foreign Affair ki ong ba dan foreign funding e eru ya ka CJP la feel ka taru pat kile kum no ban distract ki public ki use da ka idea jong ki celebrity ki punong kam kum ka kangana rawat ka bal ade lupa ka MP ka ong ba kini ki khna samla mata ki kita ki gatar chap generation mut ki khna ki ba mi na po kanala kum maklong ki nyang kalau hikin kum long ki nyang kalau kum ta hikin ka bahikai kum no ban riam ban kren ni kitin bas new ban riam khamakor kum ne kum ta baru khan de tangkang na rawat kum anu pong kher buun ki celebrity ki ba ong ba modi kum ne modi kum tangi de ngi modi ude Balei kum ne kum ta I don't care for me he is just a prime minister and he works for us the people ude tang prime minister ba train nam ta ki jongi ki breo der bangi ngi train nam ta jong Hakatu ka sngi badon ya ka debate hadu ka sngi badon ya ka education ka jing ya keren spang ka education uragol kan dil to uang baik mark man apa parliament kaya ka education ministry claim bat da dan mendapathan labat da ka RSS uang bedare kumta nama pen pa yakini ki sngi dan ki school ite ki bapoy ki kot sapang pen ida ka durjong modi na khaman namar ka goal jong government ka day banom ai ladi khna bagin perkhat bakin long independent thinker mo bakin perkhat independently da ka jong mo perkhat ka jongki bakin yai da ka passion ka jongki da ka jingkwa ka jongki Andre ki kwa ya ki bakin long kita ki anbhak mono kita ki anbhak ki babut madla kat baki ong kat baki alam follow blindly we follow blindly whatever just because ba uruspa o ong kumtani nginyanget no uruspa just because ba uruspa o ong ba angin penyo kami ki khun ki ti ki jampi no sin ko kata ka basic line baki ong ba ngin penyo kam na matai khna sam lagi jampi no sin no ngot khna sam lagi bi okam comment ka kwa bayangi bangin boat by blindly bangin snap be gajing ong gojongki ngingim nong kaman le research kinong kaman le engin chu snap be gajing ong gojongki that's why it's very important Balei ba ong ba ka education kalong ka bakong san ba namar bangin tip ada adon ka education kibriu ki tip kisdang man keli jingkylli ada la keli jingkylli kala adon ka jing ba ada ba keli jingkylli kane kalong ka jing nam ta ka jungi see those are the things teman tapat kari india ka jungi ka kating bhai ki janji menta namar kini kide kita ko ong mane phi kini kide kita ki biggest vote bank namata ka election 2000 taka daw ka government ka use ka panong kami ki pulit ka panong kami kini ki AI surveillance ka panong kami ki PR campaign ki baper pan bakin tip kumno bakin defeat kumno bakin penlem ya kane ka jingjia ka bakta kapo ri India bro ka minta Tiang ni account book kawai ka jingkylli pisya baro. Siya nga perkot na ikan account book artali ka jingkylli piyang nemta. Ato ka Sorkar kan job try ka ni ka jimpan kalay ki Samla. Siya kinong bot madla bat siya le ka bakimon maki. Ne kini ki Gen Z kini ki kena Samla menta kinyo ya ka jingkylli ka ba khaddo ban panpat ya ka ni ka system ni ka machine ka ba ka government ka punya. Yang kawan tip kita baru kaya po comment section ki jonga and what glad ba pin share pin like and subscribe kum jo tangam don Asia bonang tangkini kintin kablish puni baru ki bapet and God bless you all.